Ngai ku blai ye jipi ki para banget baro aka keteng ke jong Jesus Christ. Ngai ku blai stem thamai ro kumjo yupi. Sengo yu blai bang ayo ban pen mi biang ye kani ka video. Ya ka bangan kren ye kani ka benta na ka tien ka jong blai. La pha nga ye kani ka dekot ka ba art bu kandai. Tapi yang ni ka video na dekot ka ba art bu kandai. Ka ba ongkum ni. But Jesus answered them, "You are wrong, because you know neither the scripture nor the power of God." Haga Bible kasi ka ong ujisu ude tho te ula ong haki phi bakla ba phim tip ya ki jing tho lemne ya ka bor ublai amut kumno habau jisu kran ki diki kentin ye but shano kran but ka e ka jing mot jongka but ka tau shano Nago Matthias ar hu ar kadakot kaba ar pokandai. Tining kong inepet ya yano Jisu kran. Inepet ka konteks. Bale uju bab ya kikum ni. Ki e kini ki bau Jisu kran ha kini ka benta na ka tingka jong blai. Kanang ba ka kan shai. Tingile pe ngasik de khot ki ba shakaman inepet bale bau Jisu kran kom ni bat ki e kini ki ba shakran hau Jisu. Bat ki e kini kintien ke boju surkan ki mot kumno ki tau kumno bat ke ka bangi de masong tho nagak tien ka jong oblai te tong ine pe ken menta ka di ka de khot ka ba ar bu kandai no Matthias ka tau kumno bat ke ka jing mot jongka ine pe na ka de khot ka ba ar fulai kana mastu ye ka the same day Sadducees came to him. Okay, hagata kasngi kilawan ha u ki Sadducees who says there is no resurrection. Ki baong ba omdon ka jimipan. But kilakali ya ujisu, ni ya ujisu, ya ka jingkali. Mau ya ka jingkali. Te syua bangan ngan puli kata ka jingkali ka jongki, sawat bniak mapi ki kini ki Sadducees. Kini ki Sadducees kidai kita ki kenhon ong no. Ki banget ba tangkap Pentateuch. Kalong kata kilong kita kitab ibalang authoritative. Di tanamar ba ka Pentateuch shimla kedau nakan haga bedai kan syai ka bedai bat ka jimipan ki Sadducees kim nget shu ya ka jimipan. Kim nget shu ya ka jimipan. Tanamar ba kata kamlong explicitly clear mo kam da syai ha kata hakisan tali kitab jong u Moses. De nama kata kadau kim ngai ki kentan ya kani ke jingkai jong ka jimipat. Pila ban puli kani nakam ki apostol kanong basau dekot ka baar but kam ki apostol al pulai dekot ndedo fra. Ya ka ba lahikai haki weipan ki kitab jong ka jutang ka barim. But balangit ru daki Pharisees. Kita kini ke Sadducees lengkot hagani ka janmit. But kilawan ca ujisu kila keli de jingkeli namar ba ki ong ba ya kani ka bentar ka ba arfulai ki ong ki ba ong ba ka jingmi pat kamlong ti kila keli yu mo they ask him a question. Kila ong kum de ka ba arfusao saying kila ong konong hikai Moses uong kisyam na ka Deuteronomy kalong baat pusan na kabasan. Kabada si benta jong ka Pentateuch. Kiong kumno. Ada ununuru uyap no. Pi. Ada ununuru uyap no. Aga dekat ka ba arpusaw. Ubam dan kun. Bau para jong unsyong kurim ya ka tengah jong but penmi sembai yala uhenmen. If a man dies having no children, his brother must marry the widows and raise up offspring for his brother. Ini nakabenta uta uhenmen jongu. Haga dekat kaba arpusau. Now there were 7 brothers. Ladanti
Hinyaungot Shipara. The first married and died. Mo hang tugi ong. Ti uba shiwa ba ula songkurem ula yapno. And having no offspring, dan kun, left his wife to his brother. Ula yapno, tinaba dan kun, ula ino ialah katanga ha upara jeng u. Then khabar riu ki omno. So too, the second and the third, kum tati uba ar, but uba lai, but kum tater terado uba nyo. Hagar ko bar penyo. Hagar ko bar penyo. Hadin kita baro ti kilayap no kata kakantay ru. After them all, the woman died. Takawal bra fi. Nama kata haka jingmipat in the resurrection. Haka jingmipat. Therefore, nama kata haka taka jingmipat kanlong katanga jeng no na kinikin nyongot fi. Of the seven, whose wife will she be? Katanga jeng no na kinikin nyongot. Na baro ki layo korim yaka. For they all had her. Fi kata gede kani gede ka jingkeli. Fi kani gede ka jingkeli. Ya ujisu. But they ka nongrem jong kani ka jingkeli. Ujisu ujuba biyaki ha kadakot kabaar bokandai. Nget fi song thu ik konteks jong ka. Nang tashu shu ndai da fi puli kadakot kabaar pu saw, hadu kadakot kabaar pu fra. Kata ka jingkwa wat bania ka jongki laban ongno. Ndai ne kata ka jingbu jingkeli ka jongki yo jisu. Da de ba kida kwa ban tip ya ka jingmipat. Bat ban ngai ru ya ka. Ne ka jingmut ba ka jingkeli ka jongki yo jisu kalong tang ban shiwat daw yo. Ndai kalong ka eke ka basotanat ban ipat ba kumno jisu ujubab ya ki ba kumki ni kibreu ha ka dakot ka baar pokandai. Dong ini pa mentapat ya ka dakot ka ba ar pokandai. But Jesus answered them. Kiki diki dem hang ni. Kiki ki hang ni. Pau Jisu udah tu te ulong haki. Kiki ki hang ni. Kini ki dem hang ni. Ki theo ya kini ki Sadducees. Buang ki Sadducees. You are wrong. Kasih pi bakla. Balagi bakla dan atali kicing bakla ga jongki. Kabening kong. Because you know neither the scripture nor the power of God. Kani kita jing bakal lagi artli. Kim tip ya ketingga jong oblay. Kim tip ru ya kabor ka jong oblay. Hagi bedai bad ka jing mi pat. Kata ka jing tip jongki. Kim tip ketingga jong oblay. Kim tip ru ya kabor ka jong oblay. Kani kam teu tang namar ba nga keren hagi bedai bat kitang ne kenteli ki bamlong ka kumakating ka jong oblay ti tanamar ba pim pediang ka kating ka jong oblay pi pha lani pi keren pi pen i ye ka ka Bible ban ong ba namar ba ngam ti ka Bible de namar ta kadang kentai ki tele de namar ba ngam pedeng ka bol ka jong oblay dan namar ta kadang kentai ki kita jing ayo mensim kalong ka babakla. Nama kani kam theo siapang kata. Kani ka theo ya ka jingbam nget jong ki Sadducees ya ka ktien jong ublay bat ka bor ka jong ublay ha ka bayedei bat ka jingmi pan. Wong pila bakla. Nama ba pim tip ya kay ya ka ktien ublay bat ya ka bor ka jong ublay. Fi kita kani ka jing bakla. Rathoang ni ki Sadducees ki wan ra lang ya kita ki jing perkhat jongki da ka ba wan ra ya ka ta ka jing keli ka jongki na ka ting ka jong oblay Deuteronomy ka bangala pan imen ne ki ba klam da perkhat ba pan ya ka ta ka bentana ka ting ka jong oblay bat ki bam puliru ki we ki bentana ka ting ka jong oblay pi ka ka jing ma ka bakrao. De namar kata daw ong yiki pila bakla. You are wrong. Kini kibriu ke balong well trained. Balai kai baheki highly trained man kini kibriu. Pina yang ni highly trained man. Hendak ki bakum kita kibriu ro ki bakla.
hai ta ijikai ibalong simple na kaktiin ka jong ublay. Hindi naman katakadaw, hindi ban kumaong upoli u Timothy, binapan follow and board, yaki pattern, jong ka jikai ka jong Kawai na gajinge yang iya kini kisngi. Namar bangim puli benia bahag tingga jong oblek. Tentang iwan ra iya ka jinge ba ka jingle aga jinkai ka jinchakri ka jongi da ka basyem na ka Bible tama ka long babakla. Kumbalong di sadusi ki syem na ka Deuteronomy iwan ra iya ka taga ya tingga jong oblek kiliu jisu klana perkhat bai ki eke baro but kalong ka jingle ran pen ban na bali namar bo jisu usneng ki ong pi bakla. Because tip ya ka tien jong oblek. Wala highly train ru kim tip ya kakting jong dalam train lay te long la kulumar lupa nong ifi uang ba kim tip ya kakting jong ublay bat ya ka bor ka jong ublay bat chushu hakada khot ka balai pa open shai por ong kumno for the resurrection for in the resurrection they neither marry nor are given in marriage. Kata kadai kaktiin ka jong ublay. The scripture ni ka scripture. Kadaw ya gani. Bagaktiin ka jong ublay for in the resurrection they neither marry nor are given in marriage. Agar ko gawa po. Lai po. Nabaha kata ka jingipat kim ya shong ko rimken. Lemni ya pen shong ko rimken. Henry kilong kum ki angel ublay habneng. Kata kadai kaktiin ka jong ublay. Kilong kum ki angel habneng. Nadaw kila bakla kata ka jingkili katanga ka jong nu kan long habneng kita ngut bah habneng kan don ka jingye shongkurim Jesus open ba ya ka jing bakla ka jingki wong phim tip ya ka scripture phim tip ya ka tieng ka jong oblay phim tip ya ka jing tho bah habneng ba kata ka jing mi pat kime shongkurim ken lemne ya pen shongkurim enrei kilong kum ki angel ublay habneng ka bomot ki angel kime shongkurim kam don ka jing shongkurim habneng kata ka dai ka jing bam so thu jongki Harkok belai puai ong kumno. Henry. And for the resurrection of the dead. Harkok belai puai Henry. Siapa kata ka jimi pat kinong yap. Pim sim la puli. Ya kata bala ong ublay hafi uda ong. Ujisu wan rakna kata ka pentatogi. Kabaki nget. Ukran nak exodus kalnong kabagano. Kabalai kadwa khot kaban riu. Hatu pim sila puli. Pi. Kan lap lak. Kan perkhat ike baro. Kan ike jengek. Ike babun ba. Ike sengi. Iwe ini khot. Kam de pli lot ya baro. Mapenlong doktrin dia ka. Aduh ba. Kon ra ike jengle. Ike jengkai. Ike bamdei. Ike balong. Out of order. Bam don renti. Kabamlong kumekting ka jong ngoblay. Kata ka jengmai babon. Hatu pim sila puli, kat kini ki treatment. Hatu pim sila puli. What was said to you by God? Kay kabla crunch hida ublay. Nak exos line riu. Wong kumno. Ban pelengkot dekat 3 jamit. Wong kumno. Nga uba. Ublay u Abraham, but ublay u Isaac, but ublay u Jacob bro. Ublay umlong ublay ki bayap. Henry jong ki baim. Kata ka deh. Ka jingkermen na kabanta jongi. I am the God of Abraham, God of Isaac, and the God of Jacob. He is not God of the dead, but of the living. Umday ublay jongki bayam, but ndray ublay jongki baim. Ikata kalong ka aka bas ngotanan. Bawang ngalong ublay jongki baim. Namar ba ublay jongi ulang ublay bam jukod. Ukot ya kirukut jong u syakata ka jingedai bam jukod batu. Bat kani katau ya baro kita ki bangej ka jutang gabarim. Kan long ru yangi ba kita ken kibadon ya ka jingedai ka jongki badu blay da ka jingay ka jongu kin im ha ka jingdon kat ka jongu blay
But on sa penmipat yaki hakau por ka jong ublay. Dehang ni ba ka jingyam. Kam don bor ya kita ken ki baladon ya kata ka saving relationship. Ka jingede ka ba im bado blay lang bau kres da ka jing ai ka jong u. Pi kim snow tu ya ka scripture. Ya kaya ka ba kakting ka blay to. Ba kim snow tu ro ya ka bor ka jong u blay. Kani ka bor jong blay ka kadaw hang ni. Kamuat ki lenlut ya kita ki supernatural truths. Lagalong ya ka jingdon jing angel, lagalong ya ka jing mipan. Kata ka jing jong ki sadusis. Yo Jisu pensaya ki hang ni wong. Bau blay ulong bala ban penmipat. Kita baro kibadon ni kata ka saving relationship badu lengbau kres da ka jingai ka jong. Ngila puli ke ni lagalong ka jing pat ki banget. Lagalong ka jing pat ki banget. Sika jing bicara pa mujukut. Ublay ulong ubadon bor. Ni ka jing jing sadusi ka dong ba. Because you know neither kim tip ya ka tienga jong ublay kim tip ro ya ka bor ka jong ublay. So kani ka jing pensai ka jong ha ke bedai ban kani ka dekok ba kondai bala penang kam bakla. Bala pi puli biang la sha la jisengi ka bentana ka tinggi kan mau. Ukraine no ka theusha no but kumno ban penang kam ye kani ka dekok Bible. Lagalong ye ka jing jong ishimet. Lagalong ha ka jing syakri ka jong. Kanang ba ngin nom penang kam bakla ya ka tien ka jong ublay. Ngis kem ba ngin puli bnia ay kakti nga jong ublay. Ngin dapet bahay kay ka bangi syakri. Kay ka bangyo jengkay. Ngin da tenju ba ko molong kiberian. Ya ka jengkay jong upol. Ngin tenju ba la kalong en mag tingga jong ublay. Ngin chicken lapla. Nama bateng teng kay lam yangi syakay kay ka bas snowsi. Habang ipenang kambakala ya kakti ka jong ublay. Tu ublay ka jeng sok. Lona kala berngi. Amen.